Ki Khubor Ka Bate Se TV. ICFA University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. Kiladon kumbashis pa san pongwet ay ki Samla kan thai bet shinrang. Nagishnang ba per jongka than bernihan kibala Pyndep ya ka Jingshah Hikai ka bah riu tayaw kan thi Halor ki Lain Wadkam sarkar haki bang bar kumno banya khun ye ki exam ki bakan thum ya ka CUET CLET lembar ki we Yekini barol Assam da ka Syrnot da uba sustenance sotun MLA ka jirang harengkat ka jingadon lang uba erik khar BDO umling block uba yaine wa lang rangba shnong lum nong thamai lembar ki we Kini ka jingalang kalalong haying darbar ka shnong lum thamai bernihan Kini ki Samla kila Pyndep ya ka coaching class ni ka Jingshah Hikai ka bala pelong da ka office jong deputy commissioner ribhoy harengkat ka jinga trelang MLA ka jirang bat ka bala kershan lang da ka chief ministers career guidance and counselling scheme ya kini ka jing Hikai la ai da ka Triumphant Institute of Management Education na Upland Road Lain Khra Shillong Next camp ba pi paro pilaya kibalayo ya kini ka jing Hikai lingba kini ka coaching class ka ba Lingba ke jirap jo honorable chief minister ha ke jing trelang lingkat baru MLA ka administration of deputy commissioner lingkat bar ka office jong video omling block ngakerman scam ba ki khun Samla ki ba don ya kata ka jing angnut ane ya ka jing krang ba maki kinyo e kalat talenti na ka benta kano ka exam ka ba kinto kalong ka jing mentoy na ka benta kajong Kiba ro iwe kumbolong mana ngadon ya kata ka jingkang ba ka jing angnut ban warna ya ka permanent building ka banlong ka permanent coaching class nak benta ki khun Samla jong ka thain ke jungi khnang ba kinyo ya ka jing mentoy ba kinla banyo ya ki knowledge ki ba thamai na ka jing Hikai jong kano ke institute ka banwan ban shimenta banwan IJ KFP na kanta ba pinyo yaki Hikai ka batmai knang ba mapi pila ban let ban face ya kano ka interview